Sashi pat ki khun ki hajar jong ka ilaka nongpo leadership na ki Henry tali ki raj bakan thup ya ka raj nong kharai raj nong po raj nong lingdo raj nong khra raj sok khwai ba raj nong kerla kin salet ban kiu sha ulum worto badon haka raj nong po ban pendap ya ka le nyam shat sajer ka badai ka jing le nyam ba shisin shisnem jong ki khun ki hajar ban pan ka jingker khu kerdo no ublei nong bu nong thau hadin ba ulat he shibun ki jingker khu hagini ki snem bala let no Nakaliang ka ilaka nong po leadership hapo kajingalam jong uba pillar stones iem nong shai kum usirdar mantakas ngi kilalum da kajingalang ringkat kilingdo kilongsan mansan na ki Henry tali kiraj ban thawru ya ka sajar committee ban penbit penbiang ya ka te kajingle nyam bat ban pennapat baru baya ka shat sajar en penlong haka art pholai tarik leber archa art phosau ha ulum worto ban pendap ya ka le nyam le rukom kamtam ban penne ya ka riti kedustur bat ka kol short and rai balabu nadu ulong shua man shua bat umen barim Nakaliang jong ka ilaka no post leadership ka ai kuble ye pibaro ki kun ki hajar hapo ka ilaka no post leadership ka bi ka jongi ngi nakaliang jong ke ilaka harangkat bat kini kin rutli ki rai na karai nong kharai na karai nong lendo na karai nong khra na karai nong po na karai nong sokwai bat na karai nong kerla ngila ilum lang hakane kasi hakane kajaka na kamanta kawe kajing temu kajungi kata kalong kabab ne pensa yakani kariti kadustur hapo kane ka laka kabi kajungi te kumta hakane kasi ngila jim yakane karai na kamanta long yakane kashat sacer kajungi haka arplai tarik ubnai mach arhajar arpesau kabalong ha belum berto hane harat nongpo kabalong kawe na kariti kadustur kajungi hapo kane ka ilaka bi kajungi kumta na kaliang jong ka ilaka harangkat bat kini kirai ngi khot ngi wer ya phi ki khun ki hajar ki khun ki rayon na kamanta bapin ya snok tilang bapin ai tilang ti kamon ti kadiang bat kumjuru ban ya don bantalang hakate kasngi penlong ya kane ka leniam kaler kum jungi ka ba I syongkun kumta kumbangan penken mau ba kane ka syat sajer kadai ka riti ka dustur ka balayalam nadu long shwa manshwa hapo kane ka laka ka jungi tak banta ban leniam le rokom ban aingu ban aidam namar ka jingkerku ki jingkerdo ka jong u try blay ka jungi halor kijing kikam karep kareng ka jungi hakine kisnem kabarim kumban long kum pelong ya kene ka syat sajer kum ka jingle kemen ka jing le niam jing le rukom te kumta nga nakaliang jong ka ilaka harangkat ka jing trail lang ban kane ka sajar komiti ka bakane ka dorbar ka jungi kala bensyat halor kine ka komiti mangidon hang ne ulongsan nakarat sokwai ba luistar lendo idon ulongsan nakarat nong lendo iba liandar nong sli I longsan nakarat nong kharai ba Vincent makri kini kibalong kimembar jong kane komiti kibaniaram yang ban kersan yangi ki lendo ke ilaka barkarai nang menta menpen ya be ya kane ke program di nakaliang ka jonga ngasio bu kane ka jingkerpat ya baro ikun ki hajar hapo kane ka ilaka ka be ik jongi hapo kini ke rai ka be ik jongi ba pin ai ka ti kamon ti ka diang na menta ban penyat be ya kane program ka ban long ka ba ibet biang bat ibe isyongkun boleh sibun boleh hajar